Parlo hakan ni video lawan raj pi ya ka film ka ba katang crafted ka ba la pen lai pe ba hak sinema hajar ar phusau kani ka film ka sedang ka we khana ka ba katang ka we ku pa chang kau de scientist baro ar mut ki de ki ba ya pang snei do ku pa chang kau la le research par wat pria ya ka dawai na ka manta ban sumar ya ka ta ka jing pang snei do ka chang ki ka we ka kwa ban long scientist ku muk pa chang ka la bun nuk sa ya cái jing tho ka chong o pa chong ka ba yo sneo ya cái jing kwa ka chong ka ba kan long scientist ula phai ka de ban long ka khana ka ba minan ka we ka la ka li yok pa chong ka de ne am ba ule research ban yo sumar ya ka ta ka jing pang sne do ka chong la ong ka hoi om de tang yu anda la lap I ka ta ka da wai unsa sumar ya ka sne do chong ka ro hadin ba ula de ban le ya ka ta ka research ula pachang ban sumar ya kata ka jing pang sni do ka chong da ka ba uta da ka sni do kata ka jing pachang ka chong kata ka sni do ka ba uta kala toy bat kala tablut ya ka dot khmat ka chong ba uyo I kata ka jing le ba kala ka chong ula chimi ka chku ula panyap ya la dei ka we ha ba ka yo I ya kata ka jing man sao ukpa chong ka kala chim no ya kata ka chku kala pan kut ya ka jing im ka chong hadin kata ka jing klat ukpa chongka ka wei kala yai pitiang ban bodin ya kita ki kam ukpa chongka ba ka tharang ban yo ban sumar ya taka jimpang sni do ka chongka hadin ba kala dep ban pulei ha college ka yo I ka wei ka university ka ba khod application na banta ki khana ban yele ya ka research scholar hadin ba kala ban apply ya taka research scholar ka wei kala le ban sa bat ka mai kha ka chong ka New Zealand ka ta ka mai kha ka chong ka ba ka teng ka Janet ka sen ka man kong ka Janet yo I ka wei ba ka yo ya ka ta ka jing pang snei do anda ki le poi ha ka ta ka yin chong ka mai kha ka chong ka wei ka le yo ban ni kan do bat ka anji ka de ka khun chong ka Janet ha ka ta ka yin ka mai kha ka chong ka ai kam rai ka wei chi kam ra hakas ni babot ka wei kala le kata ka university bakan le ban tho kata ka entran ka chongka halenti ka lai kan do yo wei briu ba la temen u de briu ba yo jing pang sne do ka wei kala kli yo ta briu hi kata ka ying chongka ta ka university ta briu la pan I ka kata ka ying haden ba ka wei kala dep man le kata ka entran test ka chongki professor chong kata ka university walaupun ia kerisol jong kita kena kiba yale entran kawai kadai kebayo top na baro kita kena kiba yale ya kata ka entran banyo room class kata ka university hak sini bebot apa lap jong kata ka university kawai kala sedang ban le research lamba kijing tho jong o kupa jong ka ban wan penia ai kada wai nak benta pakan yo ban sumar ya ka jimpang kasni do ka jong ka hata sngi ta professor ula lap ya kata ka jing tho ka jong ka ko wi ka lai ji tho yu kata ka de ka jing tho jong kupa jong ka u de scientist ula klika de em ba pi kwa ban le ka ne ka research ka jong u kupa jong pi kala on yu oi ba ka kwa ban le kata kum tau lo oi ka un so pe la da ka dan bok un sa chai ka bakan le ya kata ka research kan ji bat ki paralok jong ka ile pi ya ka kamera jong ko we apo ta kamera ki yo I ye ki dur ki dar bat ki tiar pan man sao ki le ting ban pe ya kata ka kamera kum ta ki le mi no na kata kamera kan ba ka dang ye chong ha ko we pat kamera ada lawan ko we ki la kan det bat ki le ting ban nia chong rang kat bat ko we hadin ba professor Paul ula de ban propose ya ka research paper ka jo nak benta ban yo be tengka ya ka department ka jo yo iba kata ka paper ka jo ka ba propose la cha kan tai hata sni hadin ba ula de ban ching class ka we kala le bani kan do bat ka anji rangkat bat ki paralok ka jong ka kala khodi ki ban wan bam snyo pha ba ka khawai nak benta ka jing dap snem jong ka jing klat ukpa jong ka komta hakajan met kila le bani bam hakawika restoran hakata ka jing ai treat ka jong ka kala ai kita ki paralok ka jong ka da ka we ka do siar kan ji bat ka EV kim tre ban bam
namar ba kim yo kat kum ka jing kwa ka chong ki da ka jing dom kila pen I ka we kila mi no na ka ta ka restoran hagas ngin babot hadin ba ka we kala wan na class kala ikan do bat o master john kala pen I o ikata ka jing pang snei do ka chong ka bat li tho yo ya ka jing snew si ka chong ka ba ta ka jing pang snei do ka chong ka ba la pen snew do ri ka u john u long ka pi dei ka ba bahabri hu pi klem snew do hata por lawan o noi ka chong ka u la khodi ka ba un lek on noi ka che yeng u polo long ka u la kwa ban ye tre kat bat ka ban le ikata ka research ka chong ka ba ka thrang ban le da ka jing tho u pa chong ka anda ko wei kala manjuri kata ula phai ka pekinia sedang no la sai anda ko wei kala poying ha ka kamera chong ka anji kia I ya ka anji bat usam la chong ka kat ba ka dang pi ki yang ta anji kala yo I ya ka jing pe ki chong ka kala snew bitar kala lei bat kala tim ya ka ha ka jan met ka wei kala pe ya la ka dur ka chong ka kala snew si ba ka snew dur den ka daw chong ka ta ka jing pang snei do ka chong ka kum ta hak sni babot kelas sedang no ban le kata ka research ka jong ka da ka jing yarap jong ta no hi ka jong ka kilo bot lamba ka jing tho jong o ka pa jong ka na ka banda bakan yo ban wat pania chapang kata ka dawai ban yo sumar ya kata ka jing pang snei do ka jong ka hadin ba kele de ban chana ya ka we ka dawai kele perchang da we u kun sniang banta ya ka snei do ka jong kata ka jing perchang ka jong ki kata ka dawai ka ba ki chana ki yo iba ka klem trekam hadin kata kat ba kadang lek pha chiang rangkat bat ka Josh ka la phai ka ban weng no I kata ka la bon ka jong ka bakam dei ban sneu le ran I kata ka jeng pang sni do ka jong ka hakta por la hap ka wi ka dur jong wi usen tiu na ka Josh ka wi ka la sim bat ka la pe kata ka dur ka la kan mau ya kata ka dur jong ta sen tiu ba ka judro ba ka bot na ka jing tho jong ka pa jong ka ka ba uju pandan kam ban chana da wai nau ta sen tiu ha ka jing le research ka jong o ha ka jan met ka we kala le ban wat ya ta sen tiu ha ka we ka yin ka we ka la lam ya ta sen tiu u ba ka tang o ko flower ka we ka la sim ya ki benta jong ta sen tiu na ka benta pakan yo ban le research ban pan mi ka da wai ban yo ta ya ta ka jing pang snei do ka jong ka hadin ba kala de ban le ya ta ka research kala odi ka snei do ka jong ka lata ta tau do wai ka ya I ta do wai uba yarap ya ka snei do ka jong ka u professor John bat ka samla ka jong ka iwi ki yo I ka da ka jing le ka jong ka u pol u la pha I iwi ban apang ta ba un lik pe ka I ka jing le jong ka we andaw la poi hang ta ka we ka la pan I u ya ka ta ka jing yarap u ta da wai ban ta ya ka snei do ka jong ka ki wi na kha balai kala sei ka kamera kala chondori ki bat kala le ban krani ka we ka ongi ka ngai yo I ya ki jing le ka jong pi ka we ka lesniu le rai kala mi no nampo ata kala professor Paul ula to I kata ka kot ka jong ka ula rai ka chaka office ka jong hang taw la pha cha we paralok jong o ban translate ya kita ki jing tho na ka ban ta ba un yo ban pen dep ya ka research ka jong o ba ula de ban propose ba kala cha reject ki wi ka leseni kata ka dur chaka anji bat chaki we pat ki paralok ka jong ka bat kala ki dia ka we chaka we ka klau hang ta kala penting pen semi ka bat kala phai ka bakan pen I ka I ka jing pen I ka jong ka yo noi kai professor ka jong ki namar ba ka we kam pen I ka I wi kala e ka ha ta klau ka we kala ban yat ki jat hadu ba po ying kan ji kala sedang ban isi ka kala ong ka bakam dei cho ban sa ha ta ka ying ka jong ki bat kala bret ya ka dur jong u ka pa jong ka hang ta la mi ka jing ye cho ha padeng ka jong ki ka ba ka ang ji ka dang si ka ka we ka le yo ban chim ya we nar kala dung ye ka hadu ba kala khlat ka we hang ta kala ba be ye ka ta ka jing le ba kala ka jong ka ha ka sngi ba bot dang step kala ta ni ka ta ka met yap jong ka anji kala ba di ka ta ka ta wai ba kala dep ban le research bat kala chimi ka chaku kala tar ya la ka snake mat ka jong ka bat ye ka snake mat jong ka anji kala ta ka liang da ka ta ka snake mat jong ka anji thang chi phang da ka jing yarap jong ka ta ka da wai ba ka le research kala la ban ka liang da ka ta ka snake mat jong ka anji kala snok men ba kala long ka thei ba brio ka jan me lwan ka me kha ka jong ka hamar ba ka yos neo ya ka ta ka jing wan ka jong ka
peran kala lei ban chim ya ke jan jong ka anji kan ba kadang mut ban phong hang ta lawan kata ka me kha ka jong ka hang ta kala pan map na kata ka me kha ka jong ka me kha ka jong ka kam tip ka ik ka bajia ka tharai ka de ka khun ka jong ka kala oi ka ha ka jing ji sa de manga ban pan mam na pi khon ba ngaslem ban wan yeng ha po kata ka jing thia yo I ya uksel ba ladaj ya kata ka medyap jong ka anji Profesor Paul kat bau dang pulai ya kata kot ka bau to na ka we ka samla ka jong ka EV ka kwa ban ye chon dot bat o hang ta lo phai ka bakan kan ria na ba udang bun kam ban pulai kata ka kot ha ka jan met ka mi kha jong ka we la le no chaka tre ka jong ka hang ta kala oi ka we ba kan sa le no ha ka tiyo ko ban wan kan sa wan biang anda ka la le ka we hang ta kala perchang ban kran ban pan wan dor kum ka sur kran jong ka anji harus ni bebot kala lecek kelas hang ta baro ki pra kelas ku jong ka kim I tho sho ya ka ki tharai ka de ka anji anda lawan usam la jong ka anji muro la tharai ka we ka de ka anji anda ka we kala poy yeng kat ba kadang khang ya ka we ka sendom kala cha sip ha ta sendom kala haban pha chek no chak doktor harus ni valentine day u trendal lawan ban an sin tiwi ka we ba umpat tip ika hatas ngula yalam kai ka ya ka metiap jong ka anji li yo iba ka we ka latap da ka plastic ha ka ta ka jing ya chong kai ka joki ka ba ki dang ya do I jang ta ka snik mat jong ka we ka la ham no trendal ula kendit bat ula ting ka ba udang mut ban phet ula ham no ha ka we ka san rang ha do ba ula khlat ka we hang ta ka la ting bat ka la yam anda ka la po hi jing ka la wat I ka ta ka kot ko jong ka keleng kam lap choi ka kom ta kala phone no cha upol tre ban sip ya ka phone ko jong ka hading ka ta kala sim biang ya ka ta ka da wai ka jong ka la ta biang ya ka ta ka sneak mat ko jong ka upol hadin ba ula de ban wat pania ya ka ta ka jing tho upa jong ko we bat ro lam ya ka ta ka dur jong taw san tiu ba upon dan kam ha ka jing le research ka jong kum ta upol ula wat ya taw san tiu ha ka ta ka ying ba ju thong ya taw san tiu hang tau le yo iba tau sun tiu ula yap tar khong ka we hadin bag le dem mata ya ka sneak mat ka jong ka kala le biang cha po ka ta ka lap hang ta ka yo iba kam lap cho ka ta ka kot ka jong ka kum ta kala phone no cha pol ula bore ya ka ta ka jing tu ka jong ya ka kot ka jong ka ula oi ka ba tip chano ta ka kot ka jong ka ja hadin ba kala mi na po ta ka lap le yo I ka EV kala lei hajan jong ka pat kala phai ka ban lei on noi ka chi jing anda kala po hai jing aswa ba kan her kala phai ki vi pan lei yo bat ka la sai ki vi ka yo I ya ka jing tor khang ka sni do jong ka we la kli ka bele je ayo ka we ka lawai ka ngap tip na ka daw ayo ha ta ka me ka we kala lei biang chpo ta ka lap kala sna biang ya ka ta ka dawai ha sni bobot upolo la yo I ka we kala pan pai pan pra ya ki tiat gitar jong kata kalap ha ta sni ka we rengkat bat ka EV kila le chayo hado ko jan met kila wan na kata ka yo anda kila rong ha ta ka ying ka we kala khang ya ka jing khang ki EV hang ta klia sni wi ka jing sma la klin ka we pi yo sni un em ya kata ka jing sma ka we kala hoi nga yo sni yo le se ka de ka jing le jong ka we anda ki EV kala mut ban le no che ying ka we kala khot ika ba ka don AA ban pen I ka anda ki EV kala rong ka we kala mut ban pen yap ika EV kala light salet kala phet no na ka we ka chaka balai kala yo ban mi sabar kala cho ika ta ka ke ha ka ta por ukseu badan ha ka ta ka yeng lo wiar ka ta ka bruk ba sa marjan klios neo ika ta ka jing wiar jong ta ukseu EV kala light ban re ha po ka we ka pung ha ta por lawan ka we ka rai ka we ka drill machine apo ta ka pong yo I ke EV ta ka drill machine kala dung pan yap ika hadin ka ta kat ba kadang weng ika snake mat ka jong ka ban kaliang no ta ka snake mat jong ka EV lawan ka ta ka ba sa marjan ka tharai ka di ka anji kala phai ka pan pen sange no ya tauk sel jong ka ula pan wit ya ka jing thia ka jong ka anda la lei ka ta ka brio ka we kala weng bat kala kaliang da ka snake mat jong ka EV
hak seni bebot lembah ke video jongka EV kelata abad kala pencana penle ya gadur ke jongka kumka EV hata por lawan arngut kipulin kiluan bantok kit ya ka jingja jongka Angela kawai kala akbon kam kala pai ki pakin tokit chaki para marjan kilawan bat kila ai dekat nambar phone ke jongki kila pai ka bah kan sa phone no chiki anda kala po kelas baru ki para kelas ke jongka ki tharai kadeka EV ke josh kala klika bele je ayu ka anje bah ngapon ni karo kam chimcho ka phone ka we ka oi ka ngap ti kata anda klio i kata ka jing to kit ki pulen ka we kala ting hanta ka josh kala oi ka bali pimtim ka we ro ka ja na ying ka oi ka bali pikli nga kata ya ka jing le jing wan ka jongki haden kata kala le cha ying jong pol upol bika utarai ka de ka EV ka de ka samla ka jong ha ka pon met ka la le ban brand ya ka met yap jong ka EV sa kan diet la jan yo i kata ka basa marjan kala oi kata ka brio manga ka de ka par lok jang ka anji ba ka ju ye tho yanga chapang ka jong pi ngala don ka jing ting ba ka anji ka ja kata ka brio kala oi ka oi nga chu pai ka ban pen sange ya ka jing wer uk seo jong ka mal ka por hapo ka ying ka jong ka hadeng kata la yo i ya kti jong ki EV kala ai bam kseo bat kala bat ya baro lightly kita ki mobile polola le kata ka research ka jong lamba ka jing tho ka ba uto na ka we haden ba ule dep ban le kata ka research yo i kata ka dawai ka ba ule kala trekam hang taw la snokmen ule tek message ka EV kata ka phone labat ka we ha ba ka yo i ya ta ka message ka ba utho ba on sa yo Nobel Prize lamba kata ka research ka jong ka we kala snew bitar kumta kala le no ka ying ka jong kat ba udang bon kam kala yo bantu i kata ka dawai ka ba ule research anda uluwan ulio i ba kata ka dawai ka jong kam don show ba la to ka we setang ka kot ka jong ka udang yo anda ka we kala po ying kala we ngi ka snake mat ka jong ka kala perchang banta da kata ka dawai ka yo i kata ka dawai ka de ka ba yarap kloi ha ta por lawan ka josh ka we kala buri i kata ka dawai ka josh ka yo i kata ka jing dan senam ka khamat jong ka we kala insane ka we kam tip ka i ka bajiai ka kala khodi ka we ban yelik sa rangkat bat ka anda kala pli i ka fresh ka badan ha ta ka ying ka we ha ta por kala chime ka plastik kala penyap ya ka josh ha ka jan med lawan apol ule yo i kata ka kali jong ka josh ha kata ka ying kumta ula rung chpo kata ka ying hapo kata ka ying ule yo i ka we ule ong ka ngatip ya ka jingle ka jong pi ta ka jing pitar kala ong yu mele to ya ka kot ukpa jonga anda lukli ka chano ki bitar da wai ka jong ka we kala phai u ban lek pe hapo kata ka fresh ba ka bo ki anda ula lek ban pe hapo kata ka fresh ule yo i ya ka khli brio ka we kala injek yu da uthernia injek hado ba ulat lat hang takal pen chitom yu hado ba beng anda lawan kata ka ba sa marjan klio i ya kata ka jingle jong ka we kala iting bat kala pet no na kata ka ying kala phone no peran chaki pulen anda ka we kala yo sneo ba lawan kita ki pulen kala pet no na kata ka ying kita ki pulen kala body ni ka ka we kala pet kata ka badon ujon hanta kala karpat yu bo ni rap ika ujon ula buri ika apo kata ka jahan ka jong anda lawan kita ki pulen kala kali u ujon uklem yi thu iki ba uburi ika we apo kita ki jahan ka jong kata ka jingrai jong ka we kala yebit pat ka snido ka jong tang chipang ka dur ka jong ka kala hata ka mit ka jenet kala ye kandu pat ka anda kala krenika ka we kala phai din hanta ka jenet kam ithu sho ye ka we ba lakala ka dur ka jong ka anda klio i ye ka dur jong jon kala iting yu kala phet no na kata ka chaka ka nek film kala kun no hang ne parlok nada bis new tana di kanik video snyo ba like bat subscribe ngin sa ye kan do pat ha ka we pat ka video ko blish bon